Habapej ia ka jingjob jonggi bara ia ka nam ka burom. Lese ka don ka jing perkat, baga don ka jing itenat, bat ka jingkwa aban ai jingero. Ne ka laru banrung ka jing bishni ha ka jing long breu. Bat haba lum jing tip ia ka jing ai lenti jonggi batre shitom, lese kan long ka ek bas ngokhya ban tip, ia ka khana jonggi breu ki bajob ha ka jing em. Kene gede jing yo sngo ia ka jing kren jong ka wei ka long kumi na nong po, ka bade ka nong ye lekai ranar. Hadin bakalawan pai da ka jing job na Kolkata ha ka jing lekai weightlifting. Ha ka jing kren bat ginong tho kubor kabalong hadin ka jing pediang buram ye ka da ka dor par sunong nong po ha ka jing don lang ki dikhot ka seng long kmi ki dikhot ka seng samla bat kumju ru ka MDC nong po rengkat u presiden ka NPYF Riboy district. Ka kong IA baniti lengdo kalai thu banalor ka jing pia ye ka por ha ka jing trekam ban yebit yebiang haying hasem ka piaru kerpang ye ka por ban lej kilan met. Ka kong IA baniti lengdo kadi long kemi ke batre shitom ha ka ba kalai thu ba ka don ye ka dukan ja badsha hasor nong po ha ka building Sau Ayom Arcades. Sau baje kala poi hadukan jongka bat onda kalala ban penbiang ye ki jingdon kam baro hadukan ka lej ban kilan met ha ka ceka kilan met ha nong po. Kataru omtang marwei Henry ka yalam ye ki khun bagi de ban long ki ba it ye ka jingile kai om ban penlut por ha ki wegi kam ki bom don jing mentoi. Onda kala dap ile kai pan ka lej sum lej sle saying bat wan biang hadukan sya bat ja jongka bat hangne ka pej biang sai ka kam kamai ke je. Ha ka jingla je simbenta sya Kolkata ru ka kong IA baniti lengdo kailam lang ya ka wei ka khun kenthei jongka ban yo i ye ka te lampung bat ka jingdon kam ban trichitom ban yo mikmat sya ki lampung ki bahe. Lese kene kende ke khobor bat ke nuksa ke ba piang tam bakin nong ilekai ki de ban long ke nuksa om tang ye ke ying lajong Henry kin long ke nuksa wat sebar ke ying ru. Ngadi long kemi te ngan relong ngarong adon kam la jong menghap ki sau bajim step ngahap lej ngadon hidukan cha ha Sau Ayom sau bajim step ngahap lej bat setting shed nang tabro isni yan syong hadukan de nrei gai baying sam jungar ki yarap yang adon men junga I aipor yarap yang dengan yok ti por kendiat pada janmet ade ka por junga bangan syong thai te itu ipor ngali lekai dengan lamar tadi kun ki junga namar ba kiru kilawan tujuan ban ki busu le sangkai sang stai namar ngai lade ngasno ba kalakut kapor yang nreilong kajing let senran jongai ki kun tengaro ile dia ngayok lat itu ipor kiat tengah praktis lade de ila mentali la don coach teng ila kamaram di coach le layarap tengaro dia ngala kam yok por gen bangan praktis ngata kadau ngasa yo namar hang tei ha asmita game deri busli ra ap ko kilo nyo ko kilo besan yang hapan ra katka balak bu maki de kadika wei hiu play be isin yang awal ay nga kabor wala ngam sai bha to ko por bangal ismentan relong kala syukit awai na netai na kangila don ri doktor balas sentan mang ini ila pej maki la khmi maki de menta ka jing ka bakor dor ka bang ada snow ay ko play hadu kata kata syai yaki member ke jongi ki tim barokat namar ngi bun ha ka tim ke jongi han han ko roi banyarap nang tangi don kam ro ban to ki exam kun ki adel certificate ngi bunyo ngi hap tho da ka exam show ngin simenta kena asmita namar kena ka asmita khlo andia ka dei jong ka olympic nang ta ki blog ki bas strict bha ki check ngadong sadong relong kajing nyarap ka jong ki ngi la biang ngadong sadong ngadu ki laptop ki ai tiar kitar te kila kloi benyarap ku ba scam ba Donald ba banker ru lawan hat pasni hantai asai bar bertemu ko kislar martang hatu gasni ni lakut no kapon relong ayo lat ku por kiat de tahi ngaso kuman duka kata publish pun para ya bara